Yeroi try pi ki brio ki jong blay baro ki ba ki jong Jesus Christ ngis ngongu bangi yo bani don kat lang bat pi sai sien palang baka partner hey bangi yo bani lum lang ba ki shakri ki jong try bani yo ka jing slok na khtin ka jong blay bani yo ka jing pen shai ba ki jubab ha ka jing ka jongi ka bayadan kata ka jing ede la bayade ba ki para brio kam ta me bat u blay Bat ngi prias ngo bhai pi sai sien pat shaka wei pat ka step bat shaka wei pat ka sngi jong ka jingker ku ka sngi hai ba utrai u yo ka ban wan ban pen sngo ka ktien ka jong u ka ktien ka ba ai men semingi ka ktien ka ba penjanai ya ka jing em ka jongi ka ktien ka ba hikai ka ba long ka jing mentoy ka ba seneng bat ka bayala mingi shaka ta jing pemlien ka hok baro knang ba ki brio ki jong oblekin yo kan ban wan ban long jana ha ta ka habala pendap iki ta ka jing long ka ba ha baro ani ka jing le ka ba ha ngi ai ngo you try se pa ha ni ka po ba ngi da duai ba ngi kentui pi we kat ba ngi da ngi don ha ni ka po ha ni ka jaka bani asngo kting ka jong oblay lang ba ki shakri ki jong oblay kan wan ra shai ka jing mentoy ba ka jing kerkui pi we pi ni ai ne bat ngi hado ka ba kut jong ka ni ka por bat ngi prias ngo bha ha ka ni ka por ki pastor baro ki badan kat lam bat ngi kulai shibon pastor bante I pastor rang I pastor fair ba pastor molong ba pi da shisha pi de ki brio ki basharai ya kita kilang berat ka ba utrai ula ai hak pi but kumba utrai ulang utau nong la up lang berat ba bahab ba besar ngi da ka ba bahas sudah baro ngi ai ngo utrai upanan kami piru kumjo ba pesle piru ikaban ai kata ka jing sa kata ka jing bam kan jaman sen ngi we pi we ba ingat piru pin yo ma de kata ka ju ka jing kerku ha ka ni ka por ka ktien ka jong blay lada ngi pulie da ka sam kala nong ka bahan reo ka khot ka bahan reo hang ni u David wong ngalat hat yan ya ka jing ut jonga man la ka mien ngapen shlei ya la ka jing thia but ngapen je ya la ka palong da laki umat ngis ngau thu ha ka diga por ki ba bu na preng jong pi ya leng bai ka ta ka ju ba pi ong ba ngalat hat shisha man la ka mien ya ka ta ka jing yam ka jing ut ka jonga ngala that shisha ya kata ka jing yam ha kata ka jing thia ka jonga phila ya leng ba ki babun ki jing le ha ka gm ka jong phi but ngakat mau don iwe ikong ibaong na du ka por ba bandang khna ngasngo ba ngayat be tang leng ba ki jing le ha ka jing man badang khna ru idon be ha pa ka jing namar imei ipa bat nda ilo long samlaru iong ngashem ya ka jing ha ba perkhat bangla yo ka jing penban kata ka jing ka yalam syaka jing anda ila long kameru iong kum ka kame kum ka kurem ru nga khamshim la yo ka no jing su isyam be kata ka jing le baru kurem jong anda kila he kita ki kun ki jong ru iong nga so syam jing mentah ba ya dei ba kita ki kun kat ba kada karta ka jong kadang ya bat ipoi ha ka jinglong I mi ru iong ba hadu ha ka jinglong mi ru ha ka jinglong temen ru ngasngo ko ta ka jing ka jonga kamlat nadu dang khana hadu ko por samla andanga la long kame mentanga la long mi ru baya pet baya dei bat kita ki kun ksi ki jong ru bat iong be kata banadu ko por bandang khana ngai be di tang ka jing le ha ka gm ka jonga ngamsko light show na kita gi jing lada dana preng jong piru ngasko kiba ya leng bai kata ka jo ni ai jing kermani pi ha ka ni ka por ba ka ting ka jong oblay kan dalong shisha kata ka jing ai man semi pi we but what happened kita gi jing le ki jong pi hey ba pi sngo ba kam light show na pi ladangi pulie na marka juhi ha ka sam kala nong ka ba khat lai ru o David ukli ki gi jing kli ong tat lano o David ubala yo kita ki jing sngo ki ba bon ha ka jing ka jong u ka ba yadei bar utrai ru kumju u kli ka ni ka jing kli ong tat lano atrai men klet yang ajunom
tat lanu men buri yala ka khamat nanga tat lanu ngan super khat halaka mensiam ka jing ngosi kala don haka donut jonga baro shisngi handai ngangai haka ni ka por wala da pi don kita ki jingkeli haka jing em ka jong pi daga bas ngos kem kat ba pi yai ne haka ni ka por ban ngap ka ktien ka jong oblei ka kran ayu halor kata pinyai ne utrain kerkhui pi habangi lei ban pa ka ktien ka jong oblei leng bagi shakri ki jong utrai haka ni ka por kublei shibun pastor se sien pat ya ka ba ngin yo banya merging mot lang haka ni ka por bangin yo banya slok ban ngap na ka ktien ka jong oblei kenang ba kani kan long ka jing ai man sim yaki nong pe ki jongi baro ba ki ba ngap haka ni ka por ki ba yai leng bai kata haka gm ka jongki ki badoni ka ni ka jingkeli mo na ka jing shaka jing kim sngo light shu dan ki ba la light na ka we ka jing sngo ba la light sngo ba utrai la jubab handai pen ban kawan pasat ka we ka ban ya ka gm ka jongki ka ba ye dei ki ba bun kat bangi dang yat nganget ngin yo ban ya ngap ki kita gijing ki jing le ki bawan bat balai teng sngo ba light shu na kita gijing ngai ti haka ni ka por shi ki shakri ki jong oblei ban ya panshai la mengi uwe pi uwe halor kata ka jingkeli yaro itwa so yesien jisha kan ka por aingu oblei ngita nang ni studio ya ka ban ya sam yang pi tin tra ba jisha ngi aingu oblei limba i mesrus i bawan lam ya kan ka lam prang mal ni ka topik ka bai dei bat ka jingut ni ka jingyam ni ka jing that yan jing babon ki brio bat haba kat ba imis ros idang kran ya kan nga perkhat spong debit bat nganget babon ngi justna balon pulis pangkisam nang ta provop kom ta ter bat kham tam babon hi kistran pulis kisam ba nga perkhat spang kata akan ma ba yu debit ta ba kumno am debit udi brio bala pen slep ba jong blai ba ulong bala ker khu ba hendreng i bo debit am kisam bon sin tho ba ta spang ka jis ngusi bat halo jong kata hapong no bu debit ulong beri basusi ba te abas tuna pa kolong ba man la ka por ba debit susi am uju dwai shu blai ba ublai uju bab chin dwai ba halo jong kata rong ji ba debit am uju amen siam haila dia kada ba bun ki de khot am bangi puli ngin la ba kom no karen spang amen siam la dia kadon go de khot ka wang ba balai phalong bala pano ko men siam jonga hang tu amen siam la dia ong to kermen phau trai shakri biang u kom ta ter kadon go de khot ko ong ba pulian ka pomentana samsan penrio de khot ba pra ko ong menyo wi ka jinga chkama jonga to thep ik umat jonga hakalawa sni jongme hatu kimdan haki kitab jongme kamut angniam udevet kan ma ong ba ka jingyam ka jonga la tho kitab jongme hang tu yu udevet amen sim ong ba hau bleng lasania anom shop tieng ubrio ula le yu yanga bakita ki ki em ki ba kum ki brio ba ngi ya ling ba shbun ki em ni tep ni kong ni shap ni dan yu blai bat habangi duai em kamut ngets kam ba kata jin dwai jingi ublai jubam bahalo jong kata arab ong ruba ngap nang teman amen siam melodi mangi ong ba bun sien am kum kibrio nginang palat ben penduk men siam abangi pet ila di ma jong kata bun sien bengi pet hayat ngim jupet ila di kum taw bri blakar khu ngi pet kum kibri bas ngusi tam ngi jong kata mangi pet tangga jin duna sudah kum ki pastor ni gi kai ngi naru mi shwa kum ta ki kairu ki babon ki skri jong tra ki ong pikwa banyalam yalap soni kong hayat lau tu beriu ban hayat am uklava mut kemut sisa kadin ngelap bakraba maka ta ka amen sim ngi rut man ka por ba tingtang am ong kum skri jong bler ngi ya si bon ki kai gajigem henry ngi angu bu tra pa mudon bat ngi ta uju ba pingi om ta ka taru udoro men sim po jingi wa amen sim ngi mala ka por te kolong ka ju on ka por bo david kum no kran ngi ki o ma ta yan henry hadir jogo topat ude amen sim la dia te bangi pet sepangu david gadon part aga jim jong david but aga first part ke jing im jong david ke de jing im ke bakman umat ya ga jing bah ga jong blai i ke jing bah ga jong blai men ba ulong unang ap lang berat ya ka ba empat dan mano ba itu yo usyong hang tau itu yo blai itu yo ong ba umni ulong ke donot ke jonga kadonot ke jong debit syak along kum kadonot ke jong blay ong am kmi ya kata ke shabar buat kata ke pon dan ba itu david blay la itu david ka benta ke benengkong jong david ke de pas ngotenat ba udan ki lang berat jong bat penyap itu ki sing kita ki dengem ke bawan ban ile percaya kita ki
lang berat ke jong ngi ibet bau blay dan rengkat bau David ke jing im jo ke ba komando kata-kata wat hadu ke ba upoi hakamadan tamaru ban peliem ka du Goliath fin pe kata ka first part ke jong ke dei sisha ka badap da ke jing kemen ba hadin nang tapat ka jing im ke jo kawan ra ke jing sosi ba kata ka ju CM kam dei ka ba wan hi ka dei ka ba thau hi ba kata ka long bau bakla hanga jing im ke jo bau Shinahi kita ki jing ki baru kom kadaw baik kalong namar kajing berai. Tading ta ubrai ya ka Bathsheba kat bakadang take bath sisa ui ya ka bakadang sum tading ta kata kalapan berai u barhadin nang ta kami ka problem hadin ka problem. Barhadin nang ta uyam ulen yar su blay hoi la daum dan unathan ru ngatrai bu David unle bet kumbom bena. Henry anda habong Nathan we expose ya ka pop ke jong David ukindit threat lang ta bo sedang maniam menlenyar Henry chuai ka tangam ibu David undan ya kata ka regret through bu undan ya kata ka jing babi ya kata ka pop ka baburi ka baulale ikumba kamdani eiru Henry anda haba unathan wanra ada ketukan nuksa ya ka bu David wang sisya ko mitau brio de ben stam le ben peniap no baka dia kata orang dia mamel tahu beliau baka kata baka ada dungak ia ka donot ke jong barang tahu sedang maniam kawan ke jing sosi kawan ke regrets kawan kata ke jing babi bat kata ke jing sosi tadi yang tahu ya met labat sengi uthoi itu ke sam ke ba san poway ke donot ke balwet ke mtungi tip ia kata wat sim na umen sim nga mo usung tu ba usung kumba umen sim jong blai rulami no David tadi kita namar bagi kita kipop ke bau ule. Toh anda ladap nang ta kelakut kata. Bat gi kata ru ba kidan rugi kijing susi ki bawan ha ke jim jong David. Amdei ba thau hi kata amdei ba ule hi kata andre kawan hi. Ba kata kalong ba usol ushon yu David. Ba u thong na dien ba u bet tedong ba yu David. Tang kawe ke jing temu ba kata kalong ban peniap David. David ukhlam le ke kamdan kanung ka daw Henry kata kawan hi tadi tama kadan ka jisusi ka basuan hi kumto kadan ka jisusi ram ka bathau hi bale hi Nama ki jingle jongi. namar ki jingle tadi ta le se mo ngila men discuss ya kata mo ngini kran ya kata roh ni ka por pabon ki jing ki wan ru mdei ba le se kidan ki jing ki bawan hi pedon kijing ki bangi thau hi tingi haban pe ya kata bangi nget bo blai u bangi shakri te u blai wam thau ya kata langi thau hi lani kawan hi kadan be ke juba ba ka tin ke jong blai Kadi pastor ba pi ong pi kata ba kumba ha u David ru nda bo ulale kata ka pop u de unathan bala awan ban pen kendo iu ko u pen sio snow bat kata kala long kum ka jing pen kendo iu ke pop ka hok bat ka pen long padi u David e ka ban wan ban kala ka bamut ban pai biang sha utrai ma ban wa de ka khamat ka jong utrai te bon sin le se ka la ro ban long kum ta ba ha ka jing em bon sin isu ya kno be yu ble balai ka ni ka jing e ka wan hanga balai ngam light shoe balai kam light shoe ka ni ka jing snow si le ni ka jing e nanga te ngathrai ha ka ni ka poing don kam ro i ka ban kali ka ni ka jing kali balai ka wan how tu kawan hi dala dia ne yo kade ka jingle jongane ting ha pane kali ka taru yala dia iwei pe iwei ru bale ka ni ka jing ngosi kawan ha ka gm ka jonga de bat kani ka wan ra ka ban pen kendo ingi ka pop ka hok bat kham ta me ban wan ra ingi sha kata ka ban kala ka bomot ban pai sha utrai mo ban de ban yet sha utrai ngin lai ha kani ka po bas ngapat e kata ba bale kini ki jing ngosi ki wan ha ka gm Nangi pet ya kaktin ke jong blay ke jing susi kawan namar ba ngi ga nuksa ka bau jisu u yitho lang bagani ka parsi sepang ukon strong aurea ukon strong aurea udan ha ka jing sok udan ha ka ta ka yeng ke jong pa jong u ya ka bau dunai ke ru nei namar ka jing sarong ke jong u ka pelong i uban pet no pa but anda ha wala jingai pa ngi i bau thau hi kita kijing e te deheng ta ba usmo tho no ya kata ha ka por ka badang biang wan phai suk pa la restore biang ye u kumba ulong menchwa
Tadeng ta let's say don shibun ki brio let's say ki ba long kum kun strong auria ka problem ka long bitang ka nagawa fi jangai no blay fly invite ki problem. Kadai ingi barwan pai mo. Kadang dan kapor bangin wan pai suta ukpa jungi mahabat ne. Kadai. Setelah kata ka bangdengi keren pastom ta pinang batai. Kata ka problem bawan tentang ini ke pengijit hi. Kumba i ros ilashim nang kanika sam benrio. Kaba ikran mo kani de nakinyo tili ki sam ba u David utho kaba ukala kaba mot kani de ki sam kaba utho hakapor ba ulong kuslai jingpang kajing syabe hakinong shun bat kum ta ter bat kum juru kini ki sam mo kini ki ba kani de ka nungkong du sam kaba utho kaba kani de ki sam ki ong ba utho hakapor ba la khamrang ba por ba be u Absalom ya u bat kadon ka jing si Tom hakamet dai kata uthia nama teng si om ne ka jing lada kile bre benabar kena kamsuk lada dai na yeng hi ka ba kun la jong bat kani di ka por ba David udai hakata ka por u shatem kum kusau hau tau ba dai na po Benjamin hi tau bre bo ya bat kam dai ka basuk yo bat kani ka ba ka reflect pat ne ka pen iru syapang ukris ya ka ka ba usa Syama, kumba kini kinyo tulimo nakasam henreo laipo ar, laipo pra, sanpoe, spa ar, spa laipo ba spa sapulai. Kini dikisam ba batai ro syapang bu Jisu ya ka ba unsa sya. Fi hangne ba i ros ishim menemo i penken ma ba ong ba ngal athat yan da ka jingut jonga man kamit ngapen slay ya ka jingthia ngapen ji ya ka palong dalaki umat. Nga perkhat dia kini syapang utrai. Hapor budwai gat semani. Hoi ka Bible ka tho ba bakas ep ka jao. Kum ka snam. Nga trai Jisu kat no trai ula penji ya kata ka singkli ka jong uru. Nama ka Bible ka batai bu shim ya ka singkli. Nama yo nama ka jing ka donot jong kibrio. Bat usha penmong bat usha be dena lagi jong. Kijiu kim dandao kim la ban penyap yo. Dai namar kata kialam ya u kilalong kum beriam dah yalam ya u syakirum beriam ya kirum men penyapat ya Jisu namar dan dau dia kata wat upilat uang ngakam syami eru kawas niu ha u pindah perkhat hakwe keliang u David u kam les niu eru ya Absalom ule balut ya Absalom nak kikon baro Solomon ni usami hadien harapin dapat kajing le bah ka jong u yo Absalom u ailot u shania lot ke ka bu kwa u penbiang lot bat u kloir ka donot dia ka ban map ya u lelot dia kata henry u neu Absalom kadau ba penmong ya u ta namar banganget ba ula it bat haba sisen la it kani ka de bat bubun sen ki bru ki songsi kadai namar kata Lait ya. Lait Syat kelau it ya. Syat la bende ulok ba pi it ulok. Ada udi ubam ule ya ka kam aurea ka kam klim kapang dah. Ki khon ada ki ngop ha ka drugs ki ngop ha kita kapang dai kata. Ne ha ka di ka bam ne kile ki miat bet ka lenti ka jongki. Ki pang dai ka donut ka jongki hot. Kita tek siong ki mi pa ki ong wat kam khon la da fiu dam dan kam ro ki mi pa ki kemen bet ada yo i ba lenti jong fi ka bet. Ada yo i berkelenti jong fi kambet kata ka de ke bo biang kam kanaro ada biang kam kanonoro kisusi kapan kuslai bet but kani ka ba David utho ngala banong fi mdei tang David ngala banong fi man we brio uyat bat kani ka benta namar bale tip hakani ka por fi bidang ya pet hakani ka por benta yo kani ka de sam ben rio namar fi de pulir de khot ka banengkong hatu ka de khot ka ban rio fi nong dei mangane keren sepang jongan kini sam. Nama balik pindah pet kini ikop ba iwe ki brio ki yat lang bai kata. Ki kon samla tentang ki yam namar ki yang ba umdan basung tu yang ni. Hayeng ada wan umdan basung tu ngadon haki jaka puli ki basung tu yang ki nohikai ki perlok jong ki basung tu ki me ki pa ki yam laga jong ka kurim ka yam nam ta ulok tharai yam ong ka poi jong kha kum kani ka brio kum kani ka yeng la ka jong hi ki donika chisu sibat u David angne ukuran nya kata berkum ba pila krem na pi ka don ki brio ki jet hi ya ka jing sosi namar bale hakapor baki dei benjit ke beban sno bat ukpa ki jet no
ya ublay jong ne ka perthai laka matla ngangai ukun sorong auria laka matla no ta kumchem teyong ideng ekran ublay jong ka perthai laka matla no ka khmat ka jong u ba umla ban yo i ya ka jingit ka jong kupa uyo i ka perthai ka khami bes ka perthai ka ba itnat ba bakalong katno ka jing ngau tenat kata ka perthai but habo yo palang mo but ngadang hiyo mana kan ni gersen ni don way bapa nga kata ka video don tau samlau upoy hak way ni ki concert mau udang syat bahata udah mau sutenat kelas tenat tau lah syat am kahap ki khmat jong u ta bakahap am kita ki way ki yo lut ta namar balai hakata ka ji sutenat am kamdan bakan mau yo ni udan kam ta ki khmat ro bar ki yer kebenyo namar balai umdala suban iman kata ka dei ka perthai ro tentang isep sosial kini ki lok ki jor hi ki bangiele kemen langam tentang kim la masum thu yang i berkata kawan ra ya kajing songsi bar ngangai kon sorong auria mula sania dai ki lok ki jor lalu sania athui un i ki paule syakwe pat kari ban le kemen berkata barabor kawan ra ya kajing kumbaong mapi pastor ba larangi pet no blegen tentang pidapet ki ikben da perthai kaperthai kamdan Jesus sira ngadeng si ong am ki ong tentang kidaron kita ki jong kaperthai ka tamasai i kum dijong ong ngala da dijok long kum to yang barok palai usai tanam udah tip ha yang ni ka way ban a ya ka jingkman utip bo briu ukwa ayu badung a ya fi tek ka to ka jingkwa kabrai ka do kabrai ka khamat jing sarong thala jingem un ai be fi ka to hanai lendet jong ka to unu batai pat fi don tang ka jing songsi bat ka jing khoslai sudah ba kata ka dei be ka ha ni perthai bat ngala ban ofi balai ka wan ka jing songsi sya ka perthai balai ka wan kim ka ki briwam kat ka jing suthu mo kala ban long ngam tip ikiwe hanai ngade mang ha puli ka bible am ngapar khala ka sibu adam ubam da youtube so ublay ku pau long umno thanai namar yu adam long be khun jong ublay kat no ka jing songsi na tharai ublay te kata ubat suthu ya ka jing kus aga isaya san pulai ubat suthu ya ka jing kuslai ka jongi ubalapa no laba ko kat no tharai fidi kata utrai usuthu ya kata ka jing songsi ka jongi bat teng pat kini ka jing songsi ka jongi kala bandai ro mala ong dei pastor kala bandai ro kani ka dei ka jingsa bangi hingi cit hi hari utrai kwa ingi bangin poi hakum kata ka benta kadi pastor ba pipi ong ba buon sen kala bandai na marka jingjet ka jongi ba nadu ka bening kong hidi mangi hi bala bakla ya kata handri da perkat pat ya kata ngasngau ba hakani ka podon rupa na padeng jong pi ban ong ba ka jingpang ka bawan banile ka met kam de ka jingjet jonga kawan banile hoon uni ukurim ba ngalaya syong lesi ha ka bening kong ka de ka jingjet jonga hi hanri menta pat ki don rupat ki babun ki ba ong bo kumba ngilaya puli mena ka sa handri dukat bandre bo ong bang la that yan lesi kata ka jingjet ka de shwa ban pediang yo utrai maha ka GM ka jongki ki pat shim natip kumbala ainuk sa uni kun sarong auria ba udei ka jingjet ka jong hi ban jingai na ukpa jong bar kumnu ula sha khring bala sha tan ha ka perthei ha ka jing sngo bha jong ka perthei ha ka jing thalal ne ka jing shukor jong ka perthei handai mentah bala wan pat sha utrai ke ei pan ngila ban ai mense mi kini ki breu ki jong ublai mo ki ba wan pai pat sha utrai kumba uni ukhun wan pai sha la ukpa Henry, hoi hang tag la batai bakal adon ka jing khawai ka bakrao nam ta ka jong ukparu la pediang ra bas ngau bha moya Henry hadin ka tangim ngim shim la tepat ke pat ka jing em ka jong nang tu sha khamat Henry hapdeng jongi pa ki don ki brio ki bad ong ba hadin pangala pediang pa di utrai ngadon ka jing khmi lenti ba utrai kumba ukpa ula kudo badon ka jing khawai don ka jing le kamen Henry hadu mantang ngam pat shim la ban le kamen hakata ka jingjet ka jonga namar bale ka ni ka jing sngosi la ni ka jing ka wan lape ha ka jing ka jonga kat banga dang duwai ru kataru ngai ki jing ele ki dang ya dang krau ki dang ha ka long yeng kala bande namar ukurem kumbai ong pastor don ki shirang briru ki bayam ki ba ut namar ka kurem ka jong ki but lani ki kmi ki kpa kuma ki kmi ki kpa mo
ba baro ki ong ba de ki khun ki de ki jing ai ki jong utrai ba kimshim la jiet ma ki hande de ublei bla ai hande kat ba ki gedang he ho wat ka de ka jing sha tan no pat ka jing sha syukor jong ka de ka perthai pat ba ki sha yalam bakla no ma ki hande kum ki kimi pa ki dan kata ka jing kuslai yala ki khun ki jong ki ru ki dan apa den kata ka jing ngosi de ke egi la ban ai man se mi ki de pat leng ba ka tien ka jong ublei na ka banta ka jong ki ba ha ka bening kong ho ai kla don kata ka jing jiet Henry ki wan rupat kita ki jing ngosi baki kim shim la jiet Henry ka wan ha ka jing em ka jongki Ka jing kan wan bi. Ladangi syakri blay lani ngim syakri ru kin wan bi. Mlaban kiari kata. Hakum bakalong haka pertai in the physical world ngim laban kiar no slap na ke eryong. Ngim laban kiar na kita ki jing ele te ki bawan. Tading ta tang makani ka way em ka tangi la syakri blay em ni ibi tangani ka way. Balada kan ba em lada jenjar ka ba jenjaro. Cisu gumbo ong adai mga kalenti em ka don bi kalenti ban mai. Tading ta ki brio hi ki ba ya ke jing bala bi ya ine bi top ban syakri yu blay. Kata ka jing jabaro ka kalalong jing kerku bi ta hadien. Tagari ka tam lada dona pedeng jong fi ki biya lang ba kita ki eryong erlang thari ki jing le ju ka jing em. Na ipet ya kata. Mereka dia pi ban syai duai ban ya syakri ban ya ine ban utra. Wanam syakri blay tang namar ba suk. Lani wanam syakri blay tang namar ki jingkerku. Henry syakri u blay ru wat apring ki jing Mani be utra, ya ro be utra, aingu be utra. Namar pim syakri u tang namar pisuk. Syakri u namar ba pi u. Syakri u namar ba u blay. Syakri u namar ladap ichwa ma uipi. But uni ublay ubangingi syakri umde ublay basyong sajengai ya ka ba sngutu ya kita ki jing ke jongi. Uni ublay ubangingi syakri ude ublay ubala amat daladi ki jing ubala wanna beneng sekendo ban sya ya ka jinjin jar ubala sya daladi first hand experience ban sya kharwet ban sya syok ban sya dat ban sya bentiu ban sya pajut ban sya kharwat ban sya sempat ban sya penleran but ulama ya kata daladi bat lada pinu jor ya ka ka bau jisu umat bat ya ka ne ka jingmat ka ba piyat leng ba menta kamlong em ban inu jor tandai uba kampang de jisu bala kham shitom de jisu bala kham le rain de jisu bala sha kham kentai de jisu bala sha ina marway de jisu tadai ta uni utrai ubangi syakri umdai utrai ubam tep ai utip palat ya kita ki baro namar bo u daladihi ulama ya kata tadai ta ulama ni bakam kut tangkum ta hoi waiti wala joka jingem maniap mereka jingyap kamla ban ngut teli no yau hagasgi ke balai umi ipat badeng ta kwa abanong ifi wat ong bau blay smutu ya ka dan the way pat ubala ban kam smutu ya fi like no Jesus Christ amen tading ta via la megi jinge pu samar ke ya gi jinge via ya gi jinge le pi pang chitamem wanum tiang wanum kuslai namar bau jisu tading ta don jingkermen baruang along mga kalenti ta rawa ju kuslai un play be kalenti babel ka kran syai kata wangan pelong kalenti ya kri khlau ken berkiwa agar genja tadi inda fisngo genja fisngo marway fisngo terkong fisngo kumam dan lat dan lenti show rev jisu ang ngan pelong lenti kom shirwai we meka ma unong thau lenti ubabat iki kular gi jong bat ka tin jubler ang ma ngade ka samsan pon rewi ka khot khatar ka ang ki kular jong me ki halor jonga a ublei ngai ka jing ai ngu ame pi ki kular jong me ki halor jong me ka mot ublei udan ke jingkular hauhi tading ta uladap kular ya kata bot ubat haladi ta ke jingkular balik ke bol kular mle amen chisha ka dei kata kumai pasoi la patkan mau naka sam lem kum juru Isaiah san pulai ka bai pasoi la kran halor kata ba de uji su bra shai ki ta ki baro ba ko ban ajin kermen ba pesngau shapi ka de khtien ba Isaiah san pulai ka de khat ka ba saw ko ong shisha ula ba ya ki jing kuslai jongi bat ula kit ya ka jing ngosi jongi handai penban ngila nyo ya u bala penmong bala shot da ublay
bat bala penjenjar bat ka dekhot ka basan ko ong Henry la penmong ya uni namar ki jing rengkang jongi la pen luet ya u namar ki jing le bam hok jongi ka jing pen sitom ka jing suk jongi kala long halor jong u bat da ki jing jingam snam jong u la pen khia yangi bat nga nget bakani ka tien kan long ka ba ai men semi pi we kam ta me ha bangi yo sngo shu pat ka e ka tien ba Syakri jong ublay ki dan shu e ka ban ai hangi hani ka por abangi pet ya kan ka tien ka jong blay abangi phai ka GM ka jong David makane ri ka ta ka GM ka ba u David upin i ya ka jing shisha jong la dia udah tho untuk baka ta ka palang ka jong u ka da chi daki ummat but uwan ra ya ka ta ka jinglong ka ba shisha ka jong upin i ya ka ta balong vulnerable dia upin i ya ka ta vulnerable part ka jong but ubu ya ka ta hakmat ka jong blay but kadai kane ka way habang ko mangilay kran na dumande kinma ba ya kane ka way habang Syakri u blay ngitip ya kane ka way ba ukumbu Jesus Christ la ong kadan bay arjat ka norem kandan bay arjat ka norem la kadai ha ung mosyang la kadai dai ha usya baro ki artli kin kendo bet ya ki jing kin kendo bet ya ki jing susi kin kendo bet ya ki jing le re katien ka jong blay par ko ong ya kata ka yin ka blate halor mosyang wala ka kendo ya kita ki aryong wala ka kendo ya kita ki slap ya kita ki jing shlay ki babe re kata ka yin kanum kolon namar balay ka norem David Jesus Christ re kata ka norem par blate halor siap kamat ya ka jui ki aryong ki jing shlay barkil air kamat ya ka jui re kata kan norem par jong kata ka yin lapan kolon balay blate halor usiap taraho bangi dan how Jesus Christ ulong kata kalenti nakam ta ka jim ka jungi ko bala ong ipasto di mo ubala balut ya kita ki barok ka bangi ya lenti omnan ka no ka jing ya bo Jesus Christ ulasha na mata jungi ka bumor ke ka bangi madam Jesus Christ kam tam shishu ban ya ka bangi ngimat ya kata taraho abangi dan how Jesus Christ ni suto ka ne ka way ki wan bet aga jim ka jungi kumba ktin ka jong blay ong open mi ya ka sngi bot pun mahap you slap okay haki babha bar ki basnio kum juru ngin kendo ya kita bet re abangi don pat how Jesus Christ ni suto ya ka ne ka way ba how Christ ni don kata ka jakarit tengan how Christ kuma ong penbenar di posto mentan ka samsan phone re ko bakat ni don ya ka jingkular bar ublay wangi Syakri udah ublay besisha bar umdai ublay belam ler dia boleh babat ya ke jingkular badan ka boru ban pendap ya kita ke jingkular taraw man ka way pa ka way habangi pulia ya ka tien ka jong blay na do ka testament ka bedem hado testament ka betma ngin i bet way po way Syakri jong blay khamlat na ka jinjinjar u khamlat na ka jing susi ka jing panggawan ujob uday mo usib ang wan ka jing pang ka jing panggawan hi ujob kawan hi ujob kata kan ndai mom dan mano kuan pani kata ka jingpang de re kata ka jingpang ka wani belai nomar kaladan ka jekran preng ublay bad usaitan bad usaitan wang ujob usyap tiang yang mekam daw nomar belai karang ka kti ka jome wang wengse ngine pet ujob unle ayu piam baru ublay wang highlight ya kata uweng ya ka kti baru wang tayo usaitan wanong kata ka jingem bad usaitan ule kata Rengi pet pat ka benta ka jong ujob udah yang dia sahabat ublay. Ka jingpang umdai bu ujob ukhat. Ka jingpang ka di buwan ra du setan ha ka jim ka jong. Reha preng jong kata ka jingpang pat ujob upenan burom ya ublay. Kade kata ha ka jim ka jong aba jong fi kum ki Syakri ki jong ublay. Nyap su thoi ka ni we kum kita ki kon ki jong ublay. Imdai mengi khat mengi ka jing susi. Ting ka jing susi ka wan hi hangi. Ka wan hi kum balai kran do mene ka dei ka ba wan hi bar kum juru ka dei ka ba ngi lakhot hi da mengi. Rekum kini pat abagi Syakri blang ikendo ikijing jinjan ikendo ikijing ya ikendo ikijing susi ring ya pai pat Syakini ki Syakri jong blay ken mangi puli kani ktien ka jong blay te dei tang mangi bayat kani kalenti kini ru kilayat piam ka bible ko ang kini kilong kum kibreu kum mangi hiti kamdan ke ga bapolong supernatural ki piam reki dong kum kibreu kum mangi ta daw habangi buat kendo kum ya kata kadi ktien ka jong blay bagi ha pai bangin ong tra ai boring kum mamel ai boriki kum belak ni posto mana ban penmi kalenti hakiri kraw ko hakiri kenja ublay ong anum ino anum lenden no kata di gajing kular ke jong blay unum ino hiru yepi unum ong balawan jing ya ki am ublay to gajing ya uang nanya dingkan lam but pi tarang hap suto bala dingi desi sha kita ki kun ki jong blay petse habu adam ule pop you blay kumalak ni posto ho ublay susi barabo ublay susi am
Ublay am udah penjauh senan dekat senam te. Hai dan. Baru ai senan dekat jangkup seni blay ban kop bentap ya kata jing lingkot ke jongki. Kata ke ke ublay upeni. But ublay ru upeni kata ke jui ya ke jim ke jongi. Ya. Tarau Jesus Christ wang wah berfisyak kriya nga kan ma finom lat ka jinjinja. Kin jinjinja kin one bed en rei wang tong tip yang ni pat tolong slore kan ni ka way. Ngai job ya kita ki baro. Ni apso thobe bahaka kerteng ka jong Jesus Christ kedan ka jing job. Lara kawan ke haka GM ke jongi. Gimnan kaman ngin kemiet se kita. Regin kemiet pat show try. Tada bon sien em oifi. Ngilapan kraw polat ke jing susi ber ke jing ya. Tada bon sien ngim lat show. Ngiklet no ban pen kraw yu tau blay bangi syakri. Unong bu unong tau jongi. Ubakam kraw ubakam dan bor show ban ye kita ke jing ya ke jing susi. Tada ngi ba kat binang pet se kini ke jing ya kedang man kraw. Repet show blay se. Ublay jongi udi bakraw te. Ublay jongi udi blay badan bor te. Nang keren ni kini ke benta. Ang ublay am ujongi perkat si ula ban penmi kun nak tesoti. Kampat juja menu kata. Re ublay par ubangi ngi syakri uang ngan ai kadak baka tesoti kan kakun. Perkat kata kampat juja menu ke jatang sisien. Ke jatang sisien. Tak ada bun sien ngapan mafi am ipen limit pelat yang ublay ipen red pelat yang ublay. Tak ada am damar ipen red ublay am ting ipen crown no ye ke jingye. Ang wajib pen buat limit ublay. Buat bu ublay ha kata ke box. Kemau dia ublay nong tahu dia bau la keren am ke pertai kala long te. Ya. Kada ha bangi pai shu ublay ha bangi pen crown ublay. Ke jingye ke nom la ban yeng khmat ke jong ublay. Harangi te par ublay pen ya yengi ning ba kini ki boro. Wan pe ke don iyo po ke don ke jongi. Ku ban tep ni yai ne am ban uni ublay. Kedai. Ha bau tunju yengi ha kini ke benta. Kedai habag ngis perkat lili ka jing em ka jong ujo mo. Ngam tharai phila ayat lang ba kumbal ayat ujo. Ki jing le ki jing ngosi ha ka jing em ka jong uba ha ka wei gas ngi undu lu no baro ki baro. Hanrei ka bas ngau tunat pa ha ka ni ha ba ya thush phang ujo ka dei ba ublei la ong pa di saitan moi ba man ba menum kata pa de ka jing em. Mo kila ban wan ban ya le nang ni na sete na ka mon ka diang mo na sya baro ka liang hanrei kan mau par utrai ula hukum ba anumla bandan bakta pat ya ka jing em ka jangi. Amen. Bat ka kting ka jong blay ha Matthias nong ka bakat way ko ong mo. U Jisu u ai ka ni ka open invitation. Yengi wan hanga pi baro ki bathat ki ba kya ka jingket dengan penjam. Ngis ngo hinre ngi ai ngo pat ba utrai pa udon ka jingker man wala dang ya lang ba kita ki jing ngo si ki jing le ki ba bona ka jing ka jongi. Hande utrai udon ka ban a jingker man ngi. U ba khot ngi uban ayang kata ka lengkor ka pasting pat ban penjam tagaw na city Hebrew ko ang ni bo ulong mo utaw angkor piam ha jim ka jungi tagaw babo ang long mo ka angkor mo udi mo ka jingkermen piam langi don utray mo idan ka jingkermen tagaw haki eryong ki babe aki duriaw ki baki palo aga jim ka jungi haba uniw angkor uyeng yam kamut ka lieng ka scam bat scamming kanom ki shito tarang hap suto la do utray udi angkor Jesus Christ di angkor ka jim ka jongi kamu mod ngidan bet ka jingkermen hautra tarang ya absu to ba bangi pe jing jo bantem yu blem la de jo bantem ya maka sisngi udolet ya ka spa aka sisngi udolet ikikon andre hapreng jeng kata ujob umani ujob le ka kurum jong ujob himo la ok balai memtem no balai memtem no yu ta ublay andre u khamshim la le ganon gini ganti no ujob himo nigel nong ba pra ni khot bar pho ong hakmi ublay unom kentaj no yu bajanai lemni unom krishan ye kinong le baman un pendapat ye ke shintur jome daga jingrke bagi kirmiang shintur jome daga jingrisa ublay jungi un pendapat ye ke shintur jongi daga jingrke bagi kirmiang shintur ke jongi daga jingrisa hapdeng ki jingele hapdeng ki jinge shem ki bakendu mau siang sisa ublay pen kelabi kata kau ni ya kita ki basyun ya me on pen kop daga jingla ran bat ya ki yang jan jong baman kanom long sho kata ketika keting jublay kini kita khot bakhat lai ong ta kumta ken ki long kita kilenti jong kita barok ki baklet no ublay mo bat ke jingkermen jong ta baklem blay kan yap tu no tadi sin ngidan ublay ke jim ke jongi ngidan be ke jingkermen un pun kalabet ya kata ka jing snosi leni kita ki jing ele oh ngini ibe ki kamba jong terai tadi dada
ngasih orang mai kata orang lada pat jakamba am ublay dong kuat ingi banduai te bat ukua ingi banduai haduk kata am badala like makna ke jing kan ke jing duai ka yai continue te Kan beteng baik. kan beteng baik long belayu momentum mandu tu am tading ta kelaya tu am lai wur kelaya baik kaya baik tading ta la dampak yo momentum am kamut kan ke jing kadang dan Kadang-kadang. tading ta ubriu haduk mudah kelas sisa haduk bong do yo sisa am ya kata ka borban duai ban kela tading ta ke jing kesalat da panang bahaban duai panang baman kela jing ta kasabi ta kata Bat ka jing hi ka hikai kumno bandoi. yes kata kan mo bono Lada umdan jing sosi umdan jing kan baru ya ulai ro. iya iya mo Iya. But teng kani di ka topik ba kani di ka kantin sosi na ka tin ki jing umdan uwe ubreu ba uklamia kendo ya kata. Uwe po uwe ubreu ubala kana ka breu unia shem bet yang ne. Namar balai kidon pat yang isu carry ya ka jing sosi ka ba kim dai. Kidan ba sosi ba email klampentit jan. Kata kam dai ka jing sosi. Mo ne nga kami le bam KFC ne le bam show kita kim dai ka jing sosi. Ki jing sosi ka ba hang ne bu David Ukran le am uang ne wat sneng yang able ka jing bitar jong me. Kan kong so ang uya kata ta uang wat sneng yang ka jing bitar jong me. Namar balai usutu hang ne emba ublay ula bitar ya kajing em ke jauh namar kembang benai pastoril Arab kan sepang bet sebab kadai kata but uong hang ne em ki nyoteli di khot hang tu fi dei ka jadi kajing duai hala ada khot ba pra kendai ba chipo unget ya ublay utip ya ka karakter jong ublay upen bana ya kajing pelat but hak sam lai po ka khot ka ba khat we ong ba upen kelai kajing sosi ka jong ida ma sa kajing shat da ma ulau no ega jan kan wadu pendap la kacing men tho David ega taro namar utip chapang jong plepe par fitu ngi kran chapang ni David da perkat David ngisi ai nuksa pe David pelem ya Goliat pe David pelem sing pekat kacing David nong ablang berat pelong siem dah so tenat sudah ubiang lo nong senong pekat fi ya Goliat fi bernam kare kai ke bu tho par ni sam hang ni ke sam tho upang hangani ke sambu tho bo ang ableng atip me bitar yang namar ngal ale pop uplate ke pop handre wat sneng yang try ke jing bitar jame ai ke jing sen eng ke jong me kan wan pinga stunat ban play na ka arkis em nong basaw chpang tu dong shunem da fi de ong so cm barabor ubri usosi habadon ke jing do ha ke jing em kani kan dong shunem ka do yala jong khon kataro habakatum ha ka pene kepetia hak tu cing tiap bo setia walaisha kalet berka ong itu syakri la kendo ya no ong tangan ni kentin kot kani ni kentin ka baklain ba ta hak por basusi kong kot marsi shau da kot da pi hak por je susi em ke ai ke banging ile em kata kan pen i ya ka jinget jungi basusi bayam baro hi bale kata susi shong be hayeng phimnang yo thia baro hi bale kata hale basusi pilong kum kani nong sunam kata ta kadai haba sosi pe David sosi bedu khon ulai ban sakri oblai fi haka ji sosi ka action ayu ka bapi file ka pen i ka jingai tek siok pastor fi siatam ji sosi mo fi siatam jidon jingai hiram jidon ngi bon fi jingai tek email ti hospital ngi sakri bet ta ko di hospital le bet ta sakri namar ngitip ba onom yap ta nginget ya kata ta ngitip oblai juga ida namno ustaz yap kong David piu David udah bet sisa kedai udah bet sisa kadai kata David kamu udah bet sisa kadai ta ngihap long kum udah bet kan Kadai namar bunsin ki bru ki long no kumta haba kawan labja ga jings ngo si ha ga yeng ga jong ki ka jam no ki klat no pat ban wan show try wat jushim stress nga si ong ikani kanta tentang ki bru ai ngapang kumta pisha ni pang mareno pin le yu pidale pin kia ngim lali Himlali pi habashania banong ablay me medon melakta melapan kia pi lada ka jingit ke jong fikiri how blay om hai tu ibreu am ki bayeng ki bahasam no pi i je ki handa ka jingshania ka jong fikiri tang how blay am lada ka don ke ro am pi ong ablay me metep lada pi sutu hayeng bau de try utai ke ne ke yeng am pi shania how tau blay ta pi mlong panic ke komentasi ong ayo panic attack narit kita padai ke stan
Lada dei kristal siya bote Bible finum don panic attack GIA kan GIA ta fi si sin ka Bible ong kadon ka pori ke sin ba khadon ba khlat ngia mare ondala khlat ki filin chano kato kamet kan le kamla kali Ya chano bong panic attack em. Panic attack em kebomot hi. Attack ika panik. Kadi ka attack kan di ban attack i ka panik na. Agak kata mo. Agak kata. Ni sini betul so dakta em ki brung ala em kiong kum ni ngam don pisah pastor. Okey, ngalaman pediang kata. Pim don pisah, piang ngam don kam. Ngatri kan ni ka kam ngam don. Ra pim don ka to ka kam em, teng ngisi ai men sem ki. Yo blay ko apit sang dak batmai. Leno de ki rusa. Nam don ni ro shu tam to moria num adap si ko ye ar ko li de no da. Pin em hi dak num ro. Shu ya tang hasro ngalayo i tai ba nganon fi mursha. Tengah kemau masap itrai kata kakam man poi ki breu kita ba ki breu ki nyop puli. Fitip ijura ada berbering ngoi radio ada berbering. Dawan mem perbemi ni yang berbering teli. Perbadawan ladap mau mau kum takat ba iyo. Par fitip isna yang lain malah. Itip deh kata. Namar bele isu tu. Kata te kadai. Fi ka bomot ngapai kai teng kibreu minta don sidon ai pastor film tip bangami yo ngama khitam tang bilor ta badi kibreu ro bilayo iya ida Ray, kendiat ngidon kam dah. Dia kata, what shit me ya? Balong stres, balong kuslai. Teng hoi, kibreu ki persosi ya fi, ki penmong itu yang ngi ku pastor nom si ong ni. Kini pastor sir kim sutup, kim di simram, ki bebet babiang sudah. Kini sutup jidon cing em jidon. Ai ngo yu blai PUI kata, ngim jidon hiro. Kata tengila manong ngim jidon hiro. Namar kita don ngibu akajat. Ngisania ayu try. Ngisania ahau try. Long balakerku. Ngitip Ya tahu beriau ngisania. Try ngitip metip nang nur melajet melatip lupa shania kadi kata teh. Hap shania ahau try. Hasisen lah shania yang try ulatip. Takin ushania akom no. Waban shania abi itu kibri gum jupep jaseng. Kibada eryong na da slap na dalang ke ero. Kini tu ibi kador joki syakri bi utra. Ubelin shania akom no kan wan jaseng ro tang sisin sisnem. Tang atar bas ngo biang ngo bit. Ba yo kali ne kum ta ba yo pisa. Kum kita kibri yung beleyong labiang hi. Tadi kita angin syakri ubeleh ka por bamdan ni. Namar la ka jing sedang jing kalong barit. Daga bakut kalong bakrash ka dai. Bading time mengi syakri ubeleh tunjuk hi yangi. Siapa pun kerku ngasngau tunjuk hi. Tagaday kata balik jing ki don namar ubeleh uku ampe ya ka don teh. Pi syakri u hakano kadur. Tapi syania na hau. Tagaday kata wat ha itu bakendiat bepidon ro. Mo itu pisah bepidon ne. Kumbakalong katu ka riu kan thai. Kadon tang ukpu kendiat umpeniang kendiat mereka ai no yu syakri jong try. Bat hakita ka ayom jong ka nem sniu. Kam shem la kerdu. Ka kedang bait ka baman la kasngi. Ya ka yukon chuka bu Elijah. Tadi ing tabun sin kawan ki jing financially kalong ba hakapor ka ba ngi don kendiat ngim nang da ban sania ho blai. Yong kini kendiat ngin ai kum no show blai. Compare fi aspiaro. Ada ustaz. Lapim dan ni terbaik kuai tu sidan yang ngai. Ong tong baduk tambah ani hasin turbat tembum kuai. Ngadang teng ka pastor kata mau ngi kasih dia teng. Ngi le beduk dan ni ngalang pek mana kan ni we ngalang pek lang buat iro si. Itai kong em ideng ka kser telong am tip kan nolak ka tu try dari bedi mentara. Ngi pat beduk yang. Teng ngabaduk ini teh bersepak lo kum nopat. Pi Ngi hapar sutu ba kajat beriu jengi de bingi ong bedong. Pi deng kesiara skor pi ong de bedong. Berkat pi insult te bo blay ladap kerku pi. Kadai no ya itai ibenta. Ngi hapar sutu bat ngasi ong kumne. Teng gaji sosi kawanam hakapor invest kim invest kain. Kumenta por tungkuba ni tungkuba, beli tungkuba manta por talang ten mi hi. Kalau kum juro iki kun teng pi susi namar ba ulang ngop hakakiat langop baka drugs kani ka kun tangkar takat san snem ka adon samla kala jot kum ta ter podang rit pat kun nale jesang ra baslap kun teng dale jesang slam tan ma kun jesang dale ilam pak te pi melam tan sikenta bersingi yang pensang popak ngaki kun hari ilam jesang te slam tan yok kriat ngai dali bam piknik chat po Boston jadon ni ai Kun ya model. Ya model no la kum ta ngi tap bet de ke jong ka pertai
Tapi lah tap jangan pertai dengan mi jangan pertai ya. Telah lihat model kekuan ban lem Si no. setengah si om hapot DVD dah. Pi tap dengan CD film nakar tekan mi film parang. Kami film nakar aja. Tapi yang sutu kan. Pi tap ketien jang belai dan mi ketien belai. Pi tap ayu iki ko. Kaya ke pi ai por investing invest. Mang setengah bang ni por studio mo ngidon South League ayam. Hang ni. Dan por telang. Ni por cherry por senrai. Kene ka por liur kete ka perem ngidon sao hak cingim cungiru kadan bat kala batay hang ni hak no ka por fidei ban invest ka por hak por dang sedang ya ka yeng ni pastor mi wan jeseng ren namar hablit penito ya si blai dah Oh. te sawan perskam de ki kiawi ke nya ka yeng jompi ala pinang manong yang ngin le jeseng shua ngin selek sinang kong ye te kata por bas dangi pen sobhalut bahayeng bahasam por jing epat seong pat pastor benar ru de nama kata pastor kawan api ba pin duai ngidingi long bahayeng bat pi bat ngi bolsen ngi si amma ngide ki bahayeng bat kitu ki basusi ba kemen juga ma yengi nemno pastor ya 100%. mo kadai kata ai bangin sutu ya ka jingem ka jongi hakayom Disutu tan ni phone call pastor. Judan ra ba phone ngi ba pastor ni ngalayo ya tho. Wan shi jing ya tho jongi. Kadai kata kan ni yo sngo pastor wan shi jongi bakadon ko huri-hura. bau kon la le kum ta ulok teng lagi pa sedang se pastor ulok jonga da le sedang kum no kan tu ulok kan penito ini Ladawan ngi pastor ngi ya tho kilawet. Namar kamdan jisu. namar ko aja pastor la le ar lai teli gi ya tho songi de pi kilang a ma ki hadu ki da da pom ja ki ong pilinyo pastor jing be don burom mo namar balai bowet marsin mi ngi ken ma mi tang hagi dapat mi jingwai latam nik ti we to dan mangite habile le hok fi ke de kata te wan ak hok im hok Ada fi im hok em khoi ke susi kan wan ada pila shania au blai ke jinge kan wan pila shania au blai ke financial crisis kan wan ke jinge ka yo ka kot kan wan namar pinyo i ka kamba nga perkhat ka tu ke breu lada kamdan i ko pastor fidang shempor Elijah kayo i ka kamba namar blai ka jinglong thli barabor ngi yong kan ma ba jisu punon kambe ki kra thli ndrutli kam on kra badap on kra thli tu kiu thli. kiu thli Por Elisha. kai ke thli sudah pendap wang ru ya Gideon ra itu kra thli han re tabe ding apo hare tip hatu thli don nam dan ding apo ke kai kata te ni menta ni kwa daladap ni kwa bangin la Jesusi kan ma dan kenono ka dawai ha kan ka perthai ban pelaj fi na Jesusi dai tanggawe ba fi shania haublai mat kata ka shania jong fi am ka dai ha ka ktien bat kumjo pi pen i dala ka jong ka jingem Amen. amen kadai kata ngo pastor lada ngimla wan shania lut fi pensuang ka ma pastor si tu khana bai kata por sedang jing jar kumno jing kumno balong kumno dan betep Kasi bom yo tia yo dam jongi. Kasi pemit ke jongi. ngakan mau tu ngakan mau tu puang sedi ICD pastor tang ba ap ilum lang lanu ondap nama betang ka ban rendar simiat padap ta kata ke jinge mo peni ha pokebel ban job mesim tetak siang kibrio belim li alap belai tetak kibrio kim su tho na marka perthai manta ke em kum ne pi haban su tho ba ka perthai ka kala iben ka jing siu pisang vi siu na mobile manta ka kala ta ni penon kami ya ke ke juk ke bor ha kanono ka banta ya ka banyalap yu Chris batang gawe kung stna pastor finang kren gawe ki sing yeng manangane ma ban itu tang yu ban tip tang siapa tang siapa jongu kata kala biang nge kedi tang kata kada hitep tang yu em nga si ong em dawan jing em mjulele ai iros don ne ma kan ma por ba ngayo kun por ba isu ko ni te kun ba he mo ngayo thia bai te ni super no nga mlele ngatia jai namar boleh ngatip ba onum dia em ublay jong outip ang hadu mustep ngi selet fi haban tip yo tau blay de ba namar kon de ba ai do blay haga yeng lada dan kau so ang be try metip pi puli kidon ki kamba man soale ba jia kadon kan mau to ka puli ba tap da slap tau de ba kala ja kade hane ha jala jongi kidon ki kot kita ki ba jia ni ki klat ban sutu chapang kita ki jinge ba ke dia da kita ki kamba namar bale shania how to play ka bible ka uta uba up kermen how try mjul erain bukho da jia
kat berjiar tu menum leran ringi teng pi Shania te Shania ngiom ni ka donot te Shania hok blai jimu je perkat pat te pastor le kum no pat de yang ta kan ha kan ni ka jimu je perkat de ka tak tin jong blai kong thau thamai ya ka jimu je perkat jong pi thau thamai u David tang ni su tu te su tu ba ngala le pop yo blai namar ba ngala klem ngala penyap breo ngala klem pi ha ka tin pareng astunat ka don ka kill but murder u blai wong ba menum murder Ada kelam ong ba menum kill. Kade totally different meaning. Ba balai kata kade ke. Murder ka ba mod am pilada puson pila kumbole u David yo Uriah. Kata kade ka murder ba balai ukang persya ya kata. Belaplan lupa. Pinong lada piong ba pimdei ban murder ba pimut habaro ka benta hakatin English ka babon ba hapo Hebrew kade isya murder. Tentang isim be kill teman perjong dadak jang nir melong peniap kan. Tenem dai piap syak ta. Hari kadon ka jong nomor balai u David usuto ka pop bola lem ka plan ne Kini pre-plan. ya ka pre-plan kumno Uriah mau niap. Ada plan usuto bang ablay padang bishar ta yang akan kecil Sebenarnya David ram lada upnyap no you Nathan rumono bentim. Mau ini batai start tip dengan play no ini. Musim. Ulah. Sim dah. Ulah. Hendak usul tu te bola bakla open red Updiang. Udan kata. Dia kata mentai fi bapai tu fi sosi supriang be bolong atrai nga aingo ye mer me penem ya. La fi sosi na marulok. Udi buat u em la ka jong ka jengem. Ong try map saya yang atrai. Dei mangana mun sua. Por budi kindiat ngam jule le di teng te. Yo dei mangana. Don ki boong mo pastor don ki kurim ye Jesus ngo ada kilap ki lok jong ki badi ki ong wadi kan ki pasha badi da fi ko adi di syeng kan na di syaba. Peleran mah. Dari pentit ro. Dari pentit dari yang lain ro. Aras no kat kadai usto kata bong fi bat halau be krema kata usto kitin jublei kong art mutila ka ong ba kita ki bomman ban imdu blei pincak leben ben kamot da don jisu nem don jisuru kamot ngin nyat ling ba jingi ajin jinjar ne ka jingi per ko logom ni habaron jisu kran nya ka to ka riong habom don jisu senran em ki taman king de la de ta kamoy ka poy ba kum jisu pha ki ba ki kilet hidela de hade jogo to ki iu jisu ki iu kum ka ngai ta kata ka jingi per kan ngiru ya ling ba ki jingi ajin jinjar ngi don jisu isu kar paru trai pala pelat ini Jisu tiak lagi tiak lang. Unda yap jisu lagi yap lang ni. Lama tak. Ada itu dan bukan meleleh. So om ni bos tran om ni Petros om ni Petros kendai wong utrai undang ban keni kan thet no ya ki beriu belai naga cipin shoy mo kata bos kadika kabu bos tor lani kadika lat lani kadika ke balong kerku bai ki banget mo kita ki balong om ta basani utrayam utram nang film penkerja ya kita ki IKM ya ki beriu belai kan na kita ke jinjana jing ya utip ta kum numun le namru David ulong bhok tekum ta utip kum nubun le ayu hakasi bo ble pop u pa utrai ma u pen kala long bolong to kan theta dim balak lim kat kum hukum di ban penyap ya ka lim thamaw ya ka henai to ko por don jisu tanang ko penang pi don jisu am bas plat ta Itu tang ya la biang ya. Tep tang ya u. Kadang tam wan jingele baru khot. Lebih selayam kamu fi penrit pelat di belai. Kadang tam fi penrit pelat di belai tak kadang kamu lagi keren mentan tip tangi jisu lah. Habis itu ukraw kan no, udan bor kan no, ula kan no. Fi. But they tang ka jingele ahiem kapan klan yang ni. Siong ketin competition mo dalam kai sports ta. Pi no ro ang ngadon competition ngan sulai bi mi madan be ngala job. Lada sutu dan competition ula exercise yala de ula practice yala de ula lep lo pentibet yala de. Kan mau ben. Kan ni dengan sutu be ka jing nginum la ban la maka Bible ada ong lupa ka jing jar jo bahok kalong sibon. Hari ngitip ya kan ni ka way. Baka jing jungi ka de ban don ha ka jing tuai. Ka jing ga jongi ka de ban shania ha ka tin ka jongu. Ka jing jungi ka de ban sakriyo play. Long kat balong tentang village doctor I report ka bom so ternat pi pang cancer ka jingem jong pi dan setang kata benai pi le kumno pat adin kata namar kalong kumne baro ingi habanyap ko yasi Na panglem no pastor syong no yang naman juseng. kadai kata kan ka jingkli hana banga pangam la wan ka jisang pini ya ka jingpang bano By faith one beda ke jingat. pam dan hok long mung dengan nong sunam kan
Kon yap lade ban syong hayeng am syong beratau kum tu shnyo nai sat nai syong kum tu man bri tu nai kalau Menjaga simpati kan. ada kani bri kalau no kalau cewa lai sya Kaprabat. kalau kau be koi ngala no vi la ba ki kon jo vi ki don man ta ha ka jing yap jong ni ka perthai namar bale kumba ka jing em kan jaman sim kim don shu hai haki pile kum no pan bana kumbai pastor barabor sikran ada dei ba ukon sinra ong long pastor long pastor pan bana long syakri jong blai pan bana ma pi namar bale kata ka jing pan bana am kalong kum ba piri ki benyo soitan ro kulmar ong kan ka kemi balong kum no ni kupa balong kum no ba ong kata namar bale kata ka don kame namar bale lada ngitip ban pla ya ka badai namar don bor tu tulit ka bible ong si sen ngi pla badai am ngin light bet dia kata u David akan ka saman ru am nyau tuli ka ko ong try ngala ji u batailut kita hade bakut ngasanya ame try ngatep mela ban le gi ke baro ngasanya ame teng mau pastor hidang mau bapang lem no bapang wasong hir le jeseng bet kan mama mentangim em tu ka por protokol ba ki bapang syong hayeng tang ki bakot kia wan jeseng ki bapang ngai dem non jeseng men yo i ya ka kamba ka jong blai apa pi her na jing tia jong pm pi peni manong try mela pen Ngas kia ngobi kan ikaw ay am rapang soitan nong syong hiyeng. Relax enang jen Jarman. Tia soitan nang dung na try. yo tia Tia. lebe jaga jeseng ong kanang kun ya lam jeseng kala laki kon ki la ban lam hospital ban la ban lam jeseng han le jeseng hai yo jing doi bapang kan Kade. yo pilih jeseng kham doi bapang tan jin jar ban Napang namar ka bible ka hingkai ki syakri jong blai ban bukti no Ibapang. ya ki bapang kade kata da let bet ya kata pinyo isya ya ka kamba ka jong torai kan mau ka to bapang kro ka yo kya ka pras nam ka pang kro Katali teslam pelat pastor. Tang kini kisngir ki shibun ki breu. Ki bapang ki wan jeseng. Baki yok kia. Ki yok kia ba. Tada pipang wan sini. Pili ka bor ke jong blai. Ki breu ki yok kia ki breu ki yok itipla. Ngir ki ke ki yo i de bu yeng so kat no jing plang ina shibet janmi san ba jeng idan jeseng sawan Wan bagi jingpang try pun kia fi 100%. ne por pi pet life nai pet chen po jin tia song khanang na posti wan dang ti si ban wan dwai wan khanang jeseng tangga relationship tang pensat pastor Ferro la kia lupai Amen. don ni kong mo ba jing plang no na to pang sengkai pi pensat pi Pastor kan mang kan jing fly ba pikir sengkai pastor ba shat tu jam sendan nanta TV kong rumah pastor itu kana yang ba kejat ba melawan yu Nice. yu kenang shat kenang ta kata kapor jam ta kata pastor Don breu masuk po ba siuspang la sampai kana. Wan se jeseng ban lut tu pengkena ro koi. Ai ngo kia sen tu po. Fi. kata ka de Kena ki lawan jeseng oni tip dan pengkena nam dan sei tamas nuan la aklet tu pengkena ko masuk. kata ka de bor tang ni kinamar bale utrai don ka bor ban roko ya kita gi Amen. pi kata ka de ke ka kamba ha utrai namar bale ngai ha utrai idoni wei ba mang shwale yo hata tak ha jeseng doktor longo banyak kali hero puyen dalam dia po jeseng tak tip tu sini aja ayu Lalek ben. Lalek. hari utrai jungi jupel Iwan be se jeseng ro wala da isngo shitam. Try pun kia. yo bet ngilai yo i yang la jong lai i ya la de ngilai i ya ki kon ngilai i ya ki babon ki pat balang Tadang ngim keren harangai ngi keren namar bela experience. ngilai experience la katas nam ngilai yo i ya kata bale berkawai dengan barabor ngi hapo jeseng isu tu ngim ong tang ngi pastor do ngi song doai ye we namar bale kan mau ngilai se jeseng em ngim let bersengap tangga kti ngi si ong ngilai yeng jing doai ngada kam don jing doai lang ro em kam dei nama ngam dei bang sulit ban perform mang tu ngalet ban participate ang tu bangan simpan talang ke baki kidon pat lada kilet jeseng em kitu dengan shat kitu song be kum ne kaman toira pihak ban long lang nama kedai ke jeseng lang spek kumtul kis itu mah aku kal spek kan tu shat David kami akun kami okon kedai ke Keren ben rumah. Oh bashat shat bi. Keren ben gitu gitu ya shat. ni habban ya shimpi pet meneng istang daga serious mood ba susi hari ni perkut hakane ka pod kane balai fitem ngim kwa ma pin susi shakri yo blay shat kaman
Baru try ngi teng ngi syong hapo kali ngi tem kanang tigi cerwa yang bangin kemen. Non singi ngi tem kanang bangin pen i barang syaitan mem don bor ha kajing em jong. Sontan mem don bor banyele yenga. Ngan kerdem ngan kerja omongan twist lu mentae kerja. Amen. Nama puri basusi tu em. Dari syaitan. Nam nona. Dari syaitan dah. Sontan don cikermen. Dan ceker. Dia kata yang ngiru wan rak kajuhi merek susi. Malong kumta. War susi. Cu ai be try. Lada pilale bakla pan ma pada. Kelabamut hiru. Kala ka bomot lada fisu tu ngala bakla. Pe David ukala ka bomot. Baru ang ngatep ya ka download ka baluet bakwa pret menam kantai. Kun sorong aurear kelabamut. Kula bomot. Kata te ka don kam. La restore biang yo. Bar ong try tau tamai nga. Pe David hadin jong ni jong Absalom am. Uwan pai biang sa ka ket. Hada ukam le sim sure. Usuto. Ngam usutu pat hadin kata ka ai ka jingmut ka jinglong sim ka de ban pass on ya ka borom ka jong play u ong ya Solomon kan mau ya u play jong ukpa jong me kata ka de ke iro fit ni wan syak ni ka pertai ban pen kan mau ya ni ka pertai sapang u play jong ni u Jesus Christ kan Amen. la ngim pen kan mau ka jingwan jong i galong baleno e lot e kata kini baro em ngini kendo bet ki mo hayeng ngiron ime ipa ki hayeng ki sem ki kon ki kini ki pat jong jing im jongi hareka benta ka Kong san et. ka bakong san bangin playo kade kata Bless you bun pastor. Ye kita kiktian jong. Ka jingkerman ba am sim ngi we ngai pi ha ka ni ka por fi yo ma jing ko shisha. Ho ai ko mai pastor ong is dang da ka e ka ba kham long serious mo. Ka ba ben. Sedang nak gaji susi apa yang kelar ni jingkipan. Amen. Ngin lahi basusi kumangi. Gim la da shisha pas ngosi na ma utrai ru klam shong la wan ne ka ban ai ka jing ngosi hande ban ai ka jing kemen ban pen kalai kata ka jing yam sha ka jing rkhe. Stunat te buang banga kren ni kenapa ka jing kemen jong akan long api. Amen. Kenapa ka jing kemen jo pi kan yong ka badap te. Amen. Tak ada tahu try kren ki bangin yok kemen. Baka ka jing kemen kan long ka badap mo. amen amen Amen. Kumbang ila asdang menen aga sam ka ba ong tak lanu ngalunong ka ba khat lai. Handre nga kwa ro hakani ka por bing le ban pen kot ru leng ba ka ni ka khtien bat da ka jing duai nam ta jong pi we ka sam lunong ka ba khat lai ka khot ka ba san pat hang ne o David hadien kita gi jing ngosi baro penban pat uong kum ne uong Henry ngala shania haka jing isen e jong me ka dono jonga ka shat kemen haka jing pen em jong me ngan ruai ha utrai namar ula le kelut ya Hallelujah. Hallelujah. utrai unda shisha pendak Praise. pinda jing Hallelujah. kemen Hallelujah. bat pinda shat kemen ru haka ta ka jing le kelut ka jong utrai nga IT haka ni ka Porsche i pastor bante ban duai ban kar kui pi bari we pi we wala da pi yai leng ba kita gi jing ngosi haka jing em ka jong pi handre kan ma haka ting ka jong oble ka don ka jing kermen bat ka jing kular ban pen kalai ka ta sha ka jing shat kemen bat ka jing pen kemen nam ta jong pi we ngai ti shi pastor haka ni ka por ban duai ban kar kui pi baro i we Jing rai ka baong. Upendap ya ka donut bat ngar ke ha ha. Tak ada kata syur ke bi ha ha. Tading ta. Ngin syur ke ngin chumani ngin yaro bi utra. Ngin doai. Okslai tan la biang itu ni doai ma. Ta try ni ka por ai ngo ime ko pa. Beni kon jeme ki a jing le ka ni de tang sipor ke ki bagi i ka long tang sibet. Ndrai kata ka bom i ka long bom jukut. Ngi tip ko try ya ka ktien ka jome ngi tip ya jingkular ka jome kita gen ki long bom jukut. Kita gen ki bom la kular kita ki long ki bayai ne. Kerku ni ki kon jeme. Kinam shim serious ARM ya ki ki jing ya ka baki hado bagi dah pang hado benda kuslai shisha. Ndrai try kin shim serious se me ablai. Try nga duai nga kerku ya pi. Bari shisha bin shim serious ka ktien jomblai. Bin pulai ka ktien bin dap ka ktien pulut pora ka jing duai bin i ya ka buram ka jomblai. Shakri you try bi pang. Bi shakri you try war shong ayeng wan shik jing shakri. Na duai nga ka koi fi. Try on ai ka bor fi. Was snap to ka shaitan ka ba pendu me se pi. Was snap itu ka bor jing dum ka ba pen sange ya pi. Na ka ba fin shakri you blai. Na kren na ka ski. Ya ka jing pen kia ka jing pen ka ya ka men sim. Ha ka jing mut ka jong pi. Ba ya ka jan kan lat na wan pen kop ya pi ka daga jan kop jong ka jing kemen. Na duai nga ka koi bi na ka ski. Ha ta yu Jesus. Amen. But amen. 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 Praise the Lord. You right try. Praise the Lord. Ngin saya kenduk sibet lada pinwan habo pipang pin kiabet. Wa shong ayeng mon chupet life one life life shane. Tangka kufi. Amen. Amen.